Pynïahep ni ka dur ka stai hadei jaka. Hooid kein. Pynse ah ni jingbas ki lum. Dei shaei ko kane? Ka dei sha Sohra hi mat kane. Ka stai hata jaka Sohra. Hooid kein ni kwah leit ha. Hooid kein hep nga ruh nga kwah leit hata. Tang bym ïoh hi kata da kwah ruh. Ni ka por la saw shiteng i bah kata por wan. I leit shaei ko? Tip re kein jong mynne te mynstep i la mih. Ah, ni. Hep. Oh, hep. Oi, tai bah i la wan ki hep leit plie noh ka ïing. Shong ma. Ani bah phi la wan? La wan naduh mynne. Ap shabar. Phin ïa plie. Da ta krok nang ta. Hana to. La i ja. La i. Hana ta ja. Bang noh. Hep wan ne. Ani. Sngewbha ba khih lut kita ïing sem. Haba phi la mih tang ka dih te haba phi. Tang nga dih ruh, nga dih, nga bylla hi, nga dih. Dei ra ban ai ma phi. Mynta la nang mo ban ong mynta. Mynta la heh te la nang. Ban ong ba. Por mynshuwa pat nang ïa rit mar shu wan nga la pan pisa 10 tyngka. Mynta pat la heh kumne la ïa ak. Tip shu pyrthei ïa u kan kylla ne kan bha ne. Ni ta ka jar ta di jikta nang shet. Hooid, dang shet. Shong baroh shi sngi tang jingtah ym shet. Ka jar ym don. Don khaw shuh te bah. Em, don khaw shuh sa. Hooid, kan don khaw shuh, alu te khaw. Ani, man kumno phi khlaiñ bam ha man tu spor non shu dep thied. La da lut noh. Ni, naduh mynno phi thied khaw. La slem te bah phi thied khaw shuh. La slem to. Nga sngew pat slem re nang thied khaw. Te shong na mula ni sngew juh ta. Ni. Duh. Aduh. Oi, bah. Wan ni. Contoh. Balik mo, bah. Phi wan shaei mynne? Sngi. Nga wan bylla. Wan bylla. Ngam long shuh mynta. Nga la miet tang ka dih ka leh kam kai kumne. Namar ba ngam tip shuh naduh ba i kong jong phi i leh beiñ ïa nga. Ngam sngew juh shuh. Ngam wad ban wan sha ïing jong i ruh. Ngam sngew long shuh. Ngan shong beit hangne. Nga long long na ruh. Biang kein bah. Phi leit te balei bah kumne phi la mih beit tang tang ka dih. Naduh ba la i kong phi ngam tip shuh. Da kylla noh se bah la ka jingmut. Mynta se i hep. Ni kylla kumno kein. I hep i leit bylla marwei. Ban pynbiang ïa ka ïing. I kong ruh i pang. Ngan leh kumno. Ngam sngew la nang lah ka dih te. Ni phi te lah ka dih ka ni pat jynjar te lam ka jong phi. Hooid kein bah, da phi la dih than kumne phi te bah pynsniew ta. Kylla noh se bah ne dih shuh. Da long palat te ngan kylla noh hi. Ka biang kylla noh bah. Ïa duwai ïa U Blei. Ban kylla noh ïa phi. Te nga kynmaw pat ïa i kong jong phi te ngam sngew lah. Ne kynmaw shuh te kein. Te to la leh beiñ ïa nga. Ani.